Presiden KNPP Southwest Khasi Hills District uba kit borlang nongrem ulaong makajingwan rung biang jong UMLA barim karanikor Dango lembar UMDC barim uba man study nongrem haringkat bekinong yalam na kidong bakisnong baper hapo karanikor constituency kelawan ra ikajingkermen bakani ke party kala ban job hakani ke election banwan naranikor constituency. Habakren hakinong thok khubor hadian balawai ke jingilang bantung ya ke ADHOC committee jong ke NPP Maukerwat block unit uba kitbor lang ulaong makajingwan rung jong uba dango lembat ke kenhun jong kalong ke AKA ke baka party NPP Ranikor block unit kala ap kemilin tila slembha bat kumta kanihi kelapan kemen hado kata-kata yakinong yalam ke NPP Ranikor. Jingwan biang jong badanggo nangta uba aman study nongrem bat ki kenhon ki jong ki bat ngalai terus ni bat ki babon ba ki ne ki dong kesan ki barem ki jongi ki ba mdon shu bat ni nadu ki snem arjar khatlai kilawan phai biang manta baik kum jong kong pelsi ru kilawan bat ki we ki ba ngama banjer keteng ne kilawan biang ka parti te katon sicha ka jing ki ka parti ki jongi ladangin hapan ya tresitom te nakam ta usnem arjar fulai kadon ka jing kermen ka ba crown te hendrai ban kinsting kam lo ngi hap hi ban ya tresitom haman ki polling station ki jongi hake block level kam tame nak benta ba ngin yok khet uso jo jing job ba kani ajara pulai lada ka don sisa ka jinge trailang na barok kitu ki bawan yaso haka parti jumi kum ngayu haka tugas ni ngayu ba ka don sisa ka tak kermen na ta ka NPP bakan yok ban ra biang ya kanam jing job haka ran ko konsulsi timen palilei ladangi ong mut kat nos pa mut kat hajar mut kiri orang ba kibal ala ban kit biya ka kia ka shon hakani ka dong ka thani ba kibal long fit ban ya iron hakata ka election but ban long kinong thawan haka hapo ka dor ba thawan te ka jingso jonga kumut ngindon kan ki banabar ban ong bakin wan tuklari akan ka constituency jongi namar bangid nang ne na po constituency la jong ngidon daki hajar kibal ala ban kit ya ka kam bakin ong ki lawyer kanus thomut ngidon rangi ong ki officer MCS kum i sar stilin ru kat no ngidon sibun ki rurang ba ki bala kit ya kadong ka tanjongi dengan rasul sarong ya dia bangadon hakani ka parti NPP bad ngiyo ya project kandidat bangila depan project na do ka sinem arhajar kat khandai bang yo kum ini i sar stilin i bala ban long i nong kit nong ba ya kan ka dong ka tan ka jongi bad nga kermen ba kadong ka tanjongi kan kala kan beteng biang itu ki mati jong i madang ruel pada i sar stilin jongi in job hakani ka election kwamta khot ngwer ya baro ki nong shushunong jong kan ka constituency jongi bakin ya krisan ya kan ka parti NPP jongi ha unus na mahajar pulai kebaik sar HS dindo isa kontes na kan ka parti kata kalau kicing kerpat jonga ya baro ki para tanya kalau ki kentel kalau ki samlala kalau ki rangba te namar bangitip saya bu new brew beralong fit ban ya election ban dia ban long no thawan nak bentai jongi ba ka don ka jing ya kren jong kita ki brew ki ba di barlan yo sngau hata ka hall ba ki don ki ba ong ba ki ong ba ki madia phet nok kita ba kwa phet tinga so ban ong ba nakalian jonga natu bang sinti kum district president bat ngaju don barabor bat ka blok mokorwan haman ki meeting ngam ju yo sngau ye ka bakum kata tenrei ngam ju iro yo ba di barlan bo unwan meeting watang sisendo kata ka diga bang akwa ban pensai ya kane ka jing kertho jong ba di barlan namar ba ban ong bangi ngide ki brew bu kwa ban be brew kam long kum ta ngat habi ki statement ki bangadang Asian nga ong ba ka parti ki jugi ka dang don kampun ki no kersya ya hakane ka por ngomot pensai kane da bang kerpat ro ya ki pat ba nom kersan jo ka parti NPP ho mau kerbat ba ki nom su thu ba klai kane nga khot nga wer bat ka parti ki jugi ka dang telut pin so ba ban wan ka wer nga kwa ban pentep ba ngindon ya ka meeting haka at pratrek jom to benai bangin pediang burom ya uba stelin dingdo retired MCS officer ubala ai da ka city ban join ban room haka ka parti jungi la khamslat ti haka ni ka at pratrek ngin penlong da ka meeting ka ba khamhe ka ba ngin sa pediang burom yi ti kitu ki badon ka jing sngo mensim yunu rong ba lani kitu ki badang don ka mensim haka parti ki jungi pen soha ban pen i ka da pikir sa ni parti da ka ba pinwan haka te kasni bat ngangai bahaka tu kasni pin sayu i pin sasaki ya kajing don jong ki preu
ha kan ka parti jongi nganom ong bru ba orwell ne bru jong badeng ben kum kami ke kan hamo korwat kanom don syu ka kum kata la pin ong kata mene ha kan ka meeting jongi ka bangampoi perkat kidong ki bru ki jong ba dei ki ba juga san bi balong ki dai hat jong ba orwell hakini ki por la dap kum jong ba ailat star nong rem i jong kong dilian i bador ba buram i don lekat membangi kita kino kersan jong ba orwell hanga kami isu kata ban ong ba kino kersan jong no haba kila dei ki NPP nga ken bet ba kine ki dei ki breu jong ka NPP family ki pagba jongi nang nena po mo korwat ki bade kino kersan jong ka parti NPP kila ai si saya ka buram nang ta jong ba orwell da ka ba kila jiti uban no presiden panelam ni ka parti teban ong ba ngi kemburom yo warwel kata kam la ban long namar ba kam nong yalam ya ka blok ru da IT hi warwel nang tala da pipai ka parti NPP ru ka rom hi warwel da ka ba ai ka pos ko charman ko jong ka state teban ong hi ba ka parti ka don kanu ka jing le ben na ne ka jing kentat yo warwel ka nong don ka bukum kata nakaleng jungi ngi burom hai bolwan nakaleng juga le kamtam ma khen yu kum u pa jong san himasima ba yalam ya ni ka dong ka than ba kerpang yang ngaru maso mangalong kerpang bai bolwan ka bangadon man ong hangi ka long ba wat la da indon syu ha ka parti jongi ru nga ai ya ki kenten kerku ka do i marwel ba hap dang jong temen jong i wala di la i yang i na parti ru kan rei ila resign na ka pos president kum ba ka pa Andre nakaleng juga ngaso kan kitbok tulang man bu kecing tuai terpang hublei ba imarwel nang yo susu ikimet ki bakoi bakya nang ismat ngin trai bet lagi ai kan no kam ki ai ka kam ka berit ne ka bakram trai na ka bata ba ngin yo ban ya organize ya kan ka parti te kan ka parti te i sodon ke jikso no mse lu te teng ba no yalam ba khmat ba rowel ba resign kumne na ka kam president henry katu ke siti ka paushai ba resign tan kamu president ha ke jinglong temen kapan pa ba ha parti london pa kumta ngathrai ba lalu bangla sa ai buj ai borle mengi sa ai ka advice la ne ka no kan jaji ai min se mengi ni ku kerdo telero la syuru kata ka shong hu dan rengi ngim don kanu kajing sengaw naga banta jongi namar ba rale bhai konferensi rale bhai ki paiba rale bhai kani ka dong than baro but nasu sengaw takawe kajing sengaw juna ka ba ka don ka to kan kajing sengaw ko ba khamtam mi to kajing ong ba ikwa phayale ra ki bahaye no tangi tai penilai election dengan bahaya tak kira sengaja nombor bahaya yang baru developan dari persada ulah saya nyala man kapor no tambah baik akiman di soal kumdo ini kan tai nah baik tai baik teh MDC election ngawan nak kawai parti banwan kesan ba ada berlan dan rai ngile persiang tengah tambah baik umpiang di soal kumdo tingim don kano kajik sengaja kata kasih orang ti rai ngiburom dia ka jingelam ke joki nomor dai maki ke belasa indur ya parti NPP kumbakalong kumne hang ne mo korwat te kumbalong banakit mitan na presiden joka district kundur uyur presiden bamta te soba ikipok kriu yang nagabanta yung barwel bananta bade berlandro bala pelong parti kumne parti kana ya seprang